Khublei phi baroh, kine ki dei ki kyrteng bad ki constituency bapher bapher kiba jop mynta ka sngi ha ka KHADC. Ki long kumne. Na Mawhati Kynjoh Rangstong, na Umsning Barnikos Nongsteng, na Umroi Isnei Henji, na Sohryngkham Bill Clinton Wankhar, na Mawkynrew Seiborlang Warbah, na Nongkrem Kitborlang Syiem, na Langkyrdem Laitkroh Shemborlang Rynjah, na Mylliem Aiban Otlin Langdoh, na Nongthymmai Winston Tony Langdoh, na Malkilai Umkhrah Daiti H Majaw, na Mawkhar Pynthor Umkhrah Strong Pillar Kharjana, na 12 Jaïaw Densil Archet, na 13 Mawlai Edison Kharmuñ, na 14 Mawphlang Diengiei Lanchester Marbaniang, na 15 Pariong Mawthadraishan Powell Sohkhlet, na 16 Mawkyrwat Pynkhrauborlin Kharjahrin, na 17 Nongstoiñ Jorismen Ïawphniaw. Ka National People Party, NPP, ka la jop kumba saw seat ha ka KHADC. Na kine ki saw seat ki long kumne. Na Jirang la jop da i Sosthenes Sohtun, na Nongpoh la jop da i Rona Khymdeit, na Nongcken la jop da i Grace Mary Kharpuri, bad na Mawsynram la jop da i Alwin K Sawkmie. Na ka United Democratic Party, UDP, ka la jop kumba san seat, na Shella Barikupar Synrem, na Sohra Titosstarwell Shin, na Nongspung Sohiong la jop da i Synshar Kupar Roy Langdoh Thabah, na Mairang Nongkhlaw la jop da i Kwator Nongrang, bad na Langrin la jop da i Pius Marwein. Bad la jop ar ngut ki candidate khlem seng, kata na Laban Mawprem la jop da i Ricky Shullai, bad na Rymbai Jyrngam la jop da i Lurshai Kharbani. Bad kaba kdew eh la jop na ka HSPDP ka jop tang shi seat, na ka constituency Mawshynrut la jop da i Rally Rashir. Kine ki dei ki constituency bapher bapher bad ki candidate bapher bapher kiba jop mynta ha kane ka election MDC ha ka KHADC. Khublei shibun.